La day ban ai ki jingero ka ba kraw yigini ki artli ki high court ki badan haga than chete lammi ngi ki jungi ki bala shim khia ya kane ka jingpun bor ban ai tika ya ki pat ba ha ke jela ba ki than chete lammi ngi ki jungi ning ko ngila day ban ai khublei ba sultanat shibun ba ka megala high court kala ai ya ka judgment ke jongka ka arpulai tarik jong ubnai Jun Juliu ha ka ba kala ong ba ka jing ai ya utika kamde daka ba shupun bor namarba kumba kalami apo ki notification jong ki tanat sarkar bapher na du chief secretary ki DC ki BDO ki SDO hakaba kila ong ba kino ki bam ai uni utika lani yu vaccine COVID-19 anom sha shu yaki bakin pli ki dukan ki jongki anom sha shu yaki bakin nya ki kali ki jongki bat kumta ter hagabi de bakato ka Meghalaya High Court kala ai ka judgment ka bolong de biang hadu kata-kata ka bangis ngo ba ngin ai jingiro eka namarba kalau ong ba kamon balai lu jong ubrio umdan bala ban khanglat menu la ka de sarkar ne ki we pat kitanat ki ba de ban pet ya ka bha kamiat ha ka perthai hi borok ko we te ka basutanat ka long ba ka Meghalaya High Court kala ai ko order tu ba kanom sya kam de mandatory ba ubrio leni ka sarkar kan penbor yo ubrio ne kabrio bikin ayu ni utika vaksin klem kamon beshimet ke jong u ne jong kabrio shushu ka Guwahati High Court ka badiban pe ini ke jela ka bakutup ya ka Assam ka Nagaland ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kala ayu ke judgment ke jong ka haka arterik jong ubnai naitum arajar arpuwei haka ni ka case number ka badai WPC 37/2020 haka bakala ai ya kata ka ruling ke jongka badru ya kata ka judgment ke jongka haka be dei haba ka sngap igini ki complain leni kita ki jing ujor ki bami ni ki pat ba haka ba ya dei bat kini ki jing pen mi an ki jing pen mi kanun bat ki jing pen mi kini ki hukum na ki brio ki ba don hapo sarkar ngan syupuli ni ka court jong ka Guwahati High Court ka baki ong kala shim igini ka senjam ban pej ban khmi binya alor kini ki jingle jong kini ki board sensyar ya ka state ban ki district bat kumta ter namar ba kala don kini ka jing ong hakba ngan syupuli phi kumba ka long de ka tin phareng in cases of compelling circumstances only vaccinated individuals or the family members may be detailed for errands within and around localities having significant COVID-19 active cases. Nangta, shushu, kaongkum ni, permitted and regulated activities. Only vaccinated individuals should be engaged for manning shops and stores or undertaking any works. Stores, shops, attendants and other employees should be able to produce proof of vaccination, which will be regularly checked by the police /LLTF/VLTF/COVID-19 executive duty. Shushu kaonghang ni commercial passenger vehicles, city bus, taxis and two-wheelers allowed to resume operation shall mandatorily provide hand sanitizer for their passenger and they shall not exceed their seating capacity. Only drivers and conductors who had been vaccinated should be allowed to operate public transport. Kani kadai ke ba ni ngan halade ngamla ban pediang namar bahang ni ka ong ba tang kitu kibriu kibala ayu ni utika COVID-19 kila ban pli kitu kan kijongki kila ban nya ki kali kijongki lem kumta la da phim ayu ni vaksin kamut ba phinom yo ban kamai phinom yo ban pli kedukan phinom yo ba phin nya iki kali ba phin kit iki passenger sharum seneng te halor kata ni i baka Guwahati High Court batru ka Meghalaya High Court kila ai kata ka ruling kejongki ba kane ka vaccine kam day mandatory hendre ka day voluntarily hagi ni ki video ki barem ki jonga ngalapan syai ban ngalak keren hang to ba kane ka jing force le ni ki jing penbor ki brio ka day kata ka violation of human rights kumangala ong mensyua hakata ka International Bill of Rights ka ba kadai ka taki an ki ba labu ka perthai ba ki brio ki diben but tik ya ka kum
ba ki dei ban buat la ka dei ka sarkar lene la da ki dei ki nong penyai la da ki dei ki kinu ki dei ban buat bi thik ikini ka an te halor ka tu ko order jong ni ka Guwahati High Court ka ba la ai ki judgment ka jong ka ba ka rai ka jong ka tu ko sngi ha ka arteri ka ong kum ne lada phimsha ya nore bakin kamai jakpo kamut kani ka pen ken ya ka fundamental right jong u lane ka brio ban kamai jakpo lane ban trei gino ki kam kumbala keren ha ka artikel ka bakhat khandai wei ji batru ya ka hok ban kamai ka ba la tho ha ka artikel ka ba arpway jong ka kotriti sanshar jong kari India kata ka ba dei ka Constitution of India te ha ka ba dei bat kani ke ka ba ngakwa ban ong ni ka long ba lengba ka tu ka judgment ka ba ka Guwahati High Court kala ai kamut ba menta ka state leni kinong penyai district leni kinong penyai ki BDO ki SDO bat kumta terter kinom la ban khanglat ya unu brio ban kamai jakpo da ka ba play gedukan da ka ba kenya kali tang na ka dau ba kimpat ai ya uta u vaccine Henry ke ka ba ngi menta ba kan ni ka sarkar Meghalaya menta lengba ki notification ki ba bun ki ba kalapan mi lengba u chief secretary lengba ki office yung ki DC ngi ki office ki DC jong ka West Giant Hills nang tangi ki DC jong ka East Khas Hills ki Ribhoy district bat kumta terter ki krenang ni baladam ai ya ketika kamut ki hab ban test man ka shiphousngi ngan sakre ni kata khamdien te ke ka banga kwa ang ni kabangan ong ba ka sarkar Meghalaya lada ka don ki beri ku badang don kita kejing perkhat ka biang hapo ka jongki nadu ki bepet ya ka bahagamiat ke district ka state bat kumta terter ki di ban shimkhiai ke ka ba ka ne ka high court ka ba kun thup nadu ka high court jong ka Meghalaya bat ka high court jong ka Guwahati ka ba kila ai ni ka ruling bakim dei ban pun bor ye ki beriu bakin ai ketika lamda don ni kata ka mon ka jongki hende ku bakalong menta ka ne ka jing pen bor ban ai utika kam shock shu akamon balai du jumbri hande kala long indirectly bagi force yan ya uni ya ka bakin ai ya uni utika dengan supuli piang ni kan ni ka notification ka bami na ka sarkar Meghalaya ka batho ka badai personal and ARA department orders by the governor ka thong ni ha ka to ka order ka jongka number PER 6/62/2020/85 ka baong ba baroh kinong tray to ensure the health and safety of all employees working in Meghalaya Civil Secretariat and other businesses like directorates, Office of the Civil Engineers, State Government Corporation, State Government Societies. All state government employees are hereby advised to get themselves vaccinated at the earliest. Kabumut ba kidai bet ban ayu tika hang ni kala ong ba are advised to get themselves vaccinated at the earliest. Kabumut indirectly kabumut bagi fusiki lani bagi penbor nang taga ong shu ni all those who do not get vaccinated are advised to get themselves tested at regularly once in 10 days as a measure of safety and produce the report to the head of department or the controlling authority. Hang ni rungi iba lada ka ong ba lada pim tre ban ai vaccine. Kamut ba piapen ibe igato ka RT-PCR test ka jongpi ladi ka to ka rat test ka jongpi man ka shipos ngi. Lam kupta kin shim action ka jing shim action ka jongki ke bon ba ka rukom kila ong ba kinom yo ka ka leave kinom yo ka ka shuti bat kumta ter te shushu ka basmusi ka long hang ni ba kat ba gidang ya ki singi ngi iba pun ki department jo ka sarkar kila shim ya ka ne bat kila ong ba baroh ki brio ki batre ya po ki office sarkar ba kumta ter kadai lembah ke jumpen mi order jong chief secretary kalong ba ka ai order ki DC ba makiru ki daiban buat ikata ka badai bagi daiban yo ya kata ka vaccine lane ka daiban pelong iki bakin leak test man ka shisian haka shipusngi kanero ni iba nakani ka deputy da ka office jong deputy commissioner West Giant Hills district ka notification ka bapen mi ka artery Julai ka krensha ya kata ko ang ba kibam ai vaccine kindo igani bat kindo igatai ngan shupuling ni further they shall not be permitted to attend office for failure to furnish negative RT-PCR report
kabumut leba lana kim tere ban ai vaccine ru kamut ba ki haban baik ban ai kata ka RT PCR report lem kumta kinom sya syu ban rum ki hapo office bat ban tre te kidang dot syu kita ki notification ki ba penmi da ka sarkar Meghalaya ba kiwi ki sarkar ru ha ki jela ba pher ki ba penbor indirectly ya ki pat ba bakin ai ya uni vaccine wat lada kata ka bor bat ka jing su thu jong ki kam kwa shisha ban le kata te ngi i dangshen ngapuni phi mne ya ka high court ruling jong ka Guwahati ha ka ba kala ai ka judgment ka jong ka artarik jong bunai Julai arjar arpuwe ha ba kala ong ba onom la pan bor you bat onom la ru ye ki briu ba kin khanglat ye ki ban kamai la ka de ki office sarkar la ka de ki aka ban ki bentaru ba kin om du e ka kamai ka jong ki tang na ka daw ba kim tre ban ai vaccine de kini ka santarik jong bunai Julai kani ka government of Meghalaya kawan biya kini ka personal and ARA department orders of the governor ko ong ni in pursuance of the department's order katuk bangla puli pimentan ko ong ba it is directed that the superintendents registrars head assistants in the Meghalaya secretariat directorate district offices shall maintain a record of the vaccinated status or the RT-PCR negative reports once in 10 days for all employees in their departments and office. They shall put up this record every 10 days to the head of the department or the controlling authority. Kabumot bahang niru ki penpori ki beri bagin le kita ka RT-PCR test. Kabumot hak itu ka video ka ba hak itu ka press statement ka jonga ka barim ngalaong ba. Hato tang kini ki ba la ai vaccine mo. Kidai kita ki ba la syu ban pen sepiang ya uni u COVID-19. Hende kat kum ki report ki bangi i na po ki World Health Organization ngi lai i ki kini ki report ki paper keleng ka pertai ki ong ba wat kitu ki ba klempat ai vaccine ru ki yo ba yu ni u COVID-19 te ka ka pen lengo pada yang ka long bit tangi gitu ki RT-PCR test kabut ki hab ai bit man ka shi post ni namar ba kini ki klem ai ya utau tika te kumbang la kli ka to ka government of Meghalaya le ni ka sarkar Meghalaya gala dai ban pensyaya ki pai ba alor kata balai bodon kam tangi gini ki ba klempat ai vaccine ban yo ni ka RT-PCR testing ban yo kita ka negative report hato kini ki ba pen sapriang nu COVID-19 kumbang nilai ka ruling ki ong ba kini ki ba klem ai vaccine ru ki kini ki ba ai vaccine ru kidai kita ki ba pen sapriang yu nu COVID-19 ngalai po Israel ngi mata po Europe ki brio po Europe ki lek ban pek gitu ko football ka ba long mata po ri Europe hapo ka doba Europe ngi iba ki nong lipit football lang to menta bon na ki kala snap pon yo utaw covid ngi tip pambaro na ki kala yo ya kata ka vaccine kala yo utaw tika henry ka jing yo ka jongki yo nu tika kambut ba makiru kidang long kita ki nongra ban pen sepiang ya uni covid-19 haka ruling ru ngelai iba kat kum kijing kren juga jongki kot kemudian burung ko ong ba what kini ki ba la ai vaccine ru kide kita ki super spreaders dan ki super carriers dan kita ki beri ki bala pen sepriang state pen poor state ya kane ka jimpur jong nu klam covid-19 ni u jinpang covid khat khandai kumta kane ka jing pen long mandatory lan ni ka jing pen bori ki pai ba ban le ya kane ka RT-PCR testing tangi gitu ki beri ki bampat ai vaccine kalong discriminatory kumbang la ong gitu ki por miswa kala long kalong kabaya syak siliang bat kata rajur ka no siliang bat kamlong kabaya hang no ha kata ka rukom pe ngi ki babe yo ngi bam su thu e kata ro andi ngi tep ngi yu i kari Israel menta kari Indonesia menta kiri ki bapo na po ka perthai kala yo ai gini ka covid menta namar ba balay ka jinken sting jong ki pai ba namar ba ki ong ba shisin mi kila ayu ni vaccine kinom yo shu kita ka jimpang kinom yo shu kita ka covid-19 hendai ka balengo menta kalong ba wat lada pila yo no covid-19 ru kamut ba pidang yo bet ya u covid-19 wat la hadin ba pila de ba IT karo ngan syukur nang neo hadu World Health Organization chief u ba he do ba pe ka World Health Organization wong no kumno wong ba vaccines are not the solution to end the pandemic. Vaccines are not the solution to end COVID-19 crisis. Kabamut ba ketika kadai kawai ka ba menditang ketika ka bala khanglat ya gijing sapriang jung u COVID-19.
kumta kani ka jingle jo sarkar Meghalaya ka bay dei ba kani kalong ke ka bangim la ban suthu ngim la ban suthu jing sha siliang ka jongka bat ngam tip ru ki bun kini ki expert ki medical expert ki badon napo ka jela Meghalaya ki badon keleng hatu ki advice hatu ki mai kata ka jing pensyai ka state government ban yathu ba ki ba yo covid mdei tang kitu ki ba kelempat ai vaksin ada ki bala ai vaksin ru te balai ke ni ka ai meta jo ka Meghalaya kalong sha siliang bat ke sha siliang hadu kata kalong ba ka pet po ya kini ki beriu ki ba kelempat ai vaksin ka pet po ya ki ka penhiar ya ki ha kata ka Kyrdan ka ba ki la penlong ya ki bikin don mentah ha ki ar bentah te kalong ke ka bangim la ban suthu kalong ke ka bangim la ban pediang namar ba kalong ke ka ba ya sha siliang bat kam ya hap kum kata ka bagi ong apa ka constitution jong kari India ki ong ka right to equality ka bamut ba gitu ni kita ka hok ka ba iaryngkat bat baroh ki brio ki badan bat ki basyong hapo kari India tinga syukwa ban ong ipi ni lada kani ka sarkar Meghalaya ka discriminate lani ka ken ben ni ki brio ki ba kelempat ai vaksin syak tak iki deki kerteng ki baper syak kentho syak keren ben kum ni kum tai kane ka pen Kenya kata ka right to equality haki artikel ki badan hapo ka constitution ju kari India ki ongkum ni ka artikel ka bakhat saw ongkum ka ongkum ni the state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the law within the territory of India on grounds of religion, caste, race, sex or place of birth. Kani ka bumut ba baru khoi ngilong equal before the law ngilong ki iaryngkat la ngiwan nakano ka bynta la nakano ka imlak salang nakano ka janyam bat kumta terter sengap kani ka we ka ong kum ni the state shall not discriminate against any persons on ground only of religion, race, caste, sex, place of birth or any of them. Nangta ko ong susu ka artikel ka pakhandriu there shall be equality of opportunity for all citizens in matters relating to employment or appointment employment or appointment to the office under the state kabumut ba menta lada kinong 3 lada ki 4 ai vaksin ru phimla ban discriminate yaki phinomla ban be kam iki namar baki ki doni kita ka hok ba kin 3 namar baki yo ya ka kam ke jongki ru day naka jingtrei ke shitom ke jongki kumta ke ka bangala ban ong ni ke ka banga kwa ban ong ni ngi kren nganga kren namar ba ke ka bala tho po ka constitution of India ngamdi banga yang persya sarkar ngamdi banga persya you know hendengi kren be da kata ka facts da kata ka jingshisha bat da kata ka ka bala tho ngimdi bangi kren balan ngimdi bangi kren stand ngimdi bangi ads bangi ad extra lani bangi didak extra hendrei ke ka bangile kalong baik nak benta ke ban yadai ko hok jumpai ba namar bala tho ini hapok ke constitution ngila yo ka constitution hak sengi bangi yo ke republic day ngila yo bat ngi burom mi kata ke republic day ke chungi namar ba day ka tu si ngila yo punya ban senchar pai ba dau pai ba yau pai ba nak bentau pai ba teke ka banga kwa ban ong ni ba lada ka government of Meghalaya lada ka government jong ka jela Meghalaya ka sngo baka day ban buat ya ka riti senchar kat kum ka bala tho apa ko constitution of India kam day ban discriminate ken ben kam day bakan nyu ben you know namar ba ka constitution ni ka riti senchar jo ka ri India kala ai ngi kata ka right to equality ha ka ba porok ki nong song jo ka ri India kilong equal kilong markat jo handai ka jingle jo ka jela Meghalaya menta ni iba kalong ke ka ba sutenat namar ba ka sya siliang bat ka sya kalong be kumba penbor ladaki monru pihap le be namar ba ngi don ka bor ngi ai pi kata ko order ba pi di ben le am kam long kumta namar ba ka jigrai be shimet gejong beri ni jong ka beri kam day ban sya lani ban shuf sya fo song nong no lani ban shuf sya penbor namar ba kum mangalong ba ngi don ke bor lai luit ban perkhat ladagi mon ne ngimon don bala ban penbor kum mangala ong itu ki video ki berim ki press statement ki chongai ki berim ba don bala ban penbor you know lada kam don da kamon le jong
dan bala namar ba ngi bar khoi ngi hap kita ka court treaty charge kari India but ngi don kita ka international bill of rights ka bang habagi le gino ngini ban yai ngi ban bot thik kat ka jing batha bat ka jing tho apo kitu ki court treaty charge jong kari India te sutana chibun halor kini ki ba ki high court jongka Meghalaya batu jongka Guwahati kila ai haki ruling jongki ba kimdei ban penpor ban ai ya vaccine bat kimdei ban kenben haba ki paiba ki mon lani ki mon ban ai vaccine teke ka pelungo susu inga kalong ba wat la dah hadin ba kani ka ruling jongka ni ka high court jongka Guwahati kala penmi kita ka ruling ba bit ban discriminate bit ban nyoben bit ban kenben wat la dah kila ai ni ki ai tika Henry mentangi ipok ke jelam Meghalaya penban ka jadu Kongpong kini kinong yalam kijungi ki kren Kongpong ki le Kongpong ya ka ka ba ka high court ka kren ki pen ken im pet namar babalai yo lesi kini kinong yalam kijungi kimdei kita ki nong bam court kimdei kita ki bapuli kimdei kita ki ba suthu ya ka ba ka kren kata ka court treaty senchar batu kini ka ruling juga court ngat syukuran nang ni kendian haka ni ka kubar ka bami menta kan real tarik ka ni ka report jong ka kot kubar ka Highland Post ka ongkum ni ka wei ka bangam la dengan pediang namar ba ngi ba wat kini ki brio ki nong sensyar pai ba ki nong yalam pai ba kini ki bami khmat ye ki pai ba haki constituency ba pher ki pen ken ya kata ka baki kilasmai bikin uphold the constitution of India bikin pen trekam hop ya ke kepala thok ka court treaty senchar jong kari India Henry mentangi bikin nong yalam jungi kilong thokpong ke bangala ben IP ke example dari kata ka bangila ben yang ni ka pau kum ni ngai menin la don bapa nga ki pen nga di video ngong to kampat ba kampat pen dah court khubor ngan sakren dakil mi apa press release ka ongkum ni kande ka bambi apo ka Highland Post da ka ba shimi gani namar ba ngamban si shim namar kala mi in the public ka thok ni unvaccinated excluded from relief drive ka bomot kini ki ba klem yo tika ki la du ya ka jing yarap ka ba sam shaki kalong ke ka basu lingo hani ngan chupuli pi de ka paring gum ba kalong What's ngui mga keren pareng hendring hab iban keren non-vaccinated people were not provided with relief packages at the COVID-19 relief distribution camp in a Shillong locality yesterday. Kabamut ba kadon kita ka jaka hapo Shillong ha ka ba ki brio ki ba klepat ayo tika ki klemio ya kita ki tiar marba mardi ki ba lasam syaki briu ki basyong hak tu kejaka ngan puli ping ni the COVID-19 relief camp was held by the Sunjuk Samay Welfare Association and the Assam Rifles Business Welfare Association supported by the local MLA Lambor Malnyang in Happy Valley Madandating, wherein rice and a range of food items were distributed to marginalized people who do not have ration cards. But the organizers publicly announced that the relief items would be given only to vaccinated people. Take cognizance of this. This is despite the Meghalaya High Court ruling that any kind of discrimination and restriction with regards to vaccination is against the fundamental rights of citizens. This is the kind of social divide that the government protocols are encouraging. Haduk kata kakren, say worried citizens spoke to. Kabumut, kini ki jaka, ki bahak kini kepo ka Happy Valley Madandating ki ong ba ki klemyo ki lakren public kini ki nong penyai gini ka relief ya kini ka COVID-19 relief camp ka ba ki ong ba tang kitu ki ba la yo yutika ki la ban shim ya kini ki tiar jingarap ki ba ai
da kini ki arseng ki bakun thop ru da ke jing kershan jong u MLA jong konong krem ulambor malnyang kani ngiyo i ba u MLA ulong MLA ulasmai de ke constitution jong keri India bu di ban bat ya ke aka ke ba ke constitution jong keri India ko ong but shushu ke balengo akalong hadin shi arski laisngi bakal ai ruling kene ka Guwahati High Court ba mdei ban nyoben la nek ben ya kinu ki priu ki ba klempat IT karu Henry kane ka pen pau shai kedar lengba ka jingmi engne ba une ubriu u discriminate la ne u ben ya ki priu ki ba klempat ai vaccine hangne ka tho shushu Malnyang was also present and he was seen supporting this stand. Kabumut ukersyan ya kene ke jingong jong kine ki organizers lani ginong penya kine ka COVID-19 relief camp bakim dei ban ai kine ki tiar jingyarap sha ki paitba ki ba klem yo uni vaccine tong syukwa ban kelih ni hatu bamja tang ubriu uba yo tika hatu ki baduk ki dei tang kini ki briu ki bala yo tika ki briu ki bam pak yok tika kemut ki baruspa ki bam dan kam jing yarap syu ya kani kabang akwa ban ong ni ba kani kala kani kade hiru kata baulap bakini ki lai tili bakini ki lai lai kan hun ki ba penlong ki ka COVID relief team atau COVID relief camp kila violate dan kila penken ya kata ka protokol ya kata ka judgment ka ba kala ai ka Meghalaya High Court badru bala ai ka Guwahati High Court bakinom la ban discriminate kani kamu la pen ken ni gani ka ya kata ka fundamental right jong beriu berkhoi ulapen beriu berkhoi udun kam ni kijing yarap lada ulong kumnu ru kam tam lele kani ka por ka bangitip babarok ngila syakta daga klam kam tam lele ki beduk ni ki baruspa ki beduk ki kam syakta kambun ki baruspa ki syakta da kumai Henry kani kijing le kalong ke aka ka bangem sutenat kalong ru ka contempt of court Namar ba kalayat persya ya ke ruling jong ke Meghalaya High Court halor kani. Tekum ta ngasngode le halor kani. Bang ngide ban le ban but di ni kani knang ba kidi ki pen ken ya kani ka jing ai ruling jong ke High Court. Dei ban le namar ba ka kta ya upai ba ka kta yu do kusuk ba ka kta yu ya ki badan kam bat kumta ter kumta de kani ki jing le hang ni kalau ong bakal pen mi pen bani kata ke social divide hapedeng ubala aitika bat ubampat aitika bat ngatieng ba lada ka jakum ni lada umdon bekeren lada umdon bepen i lada ka ni kanom long viral keleng kabomot ba kin sabun kinong shim kabu halor ka de kin kenben ki bala aitik ya ki bampat aitika namar ba kem bakal ong hatu sisien ukila don ki bekeren ben ki beri ki bampat aitika nga da ke jing sngokya men sim khat RBG khat arshiteng menmet nga da kejing yo snow baki don ki ba ong nga baki la don ki beri ba kren ba ki beri ba klamai vaccine nga i ba Sylvester nong tenger i SP jungi ba pli khat arshiteng menmet nga taxi nga ong iba baki la don ki beri ba kren persya ki beri ba klamai tika te ila respond hi popli da kejing snow khya men sim ila ong ba okay we'll do something te kata ka aka ka ba ngi dei ban le knang ba nginom penmi ikene ka social divide le ne ta ka jing yusgo pair wana dangi dona po Meghalaya ngim yusgo shu bangi dei shi para menta namar ba kani ka jing le jo ko sarkar ka klempat pensung thu iki ba alor go vaccine kumta ka da don gini ka vaccination hesitancy le ne kata ka jing bam shai jo ki ba shapang new vaccine te ngi iba what MLA mentaru lapan kenyi kata ke ai ke ba ke Meghalaya High Court ko ong ngi iba kini ki sipai ru ki lapan ken te ngin le akum no halor kani ya kini ki ba pen ken ya kini ki ba kershan ya kini ka jingle banwan ra kini ki discrimination and stigma and discrimination meswa ngi kren ma sipang kini ki stigma and discrimination yiki beri ki badan ki jingpang ki stigmatize ki le ki kenben ki nyoben Henry menta ya kani ka jinglong ka menta namar baklem ai vaccine sha stigmatize na kermen ba ka High Court
ngakerben ba ki High Court but ki Human Rights Commission kan shimkhia lor gani namar ba kan longkum ni ngam sutenat namar mangaru ngadi uwi ni kinong song nga kwa bagan don kata ka jing ya teli ba kita ka jing ya snow janang baro gimdei bangin ya snow ba ngi dei nakawai ka kunhun ba kini ki wei ki dei nakawai ka kunhun kani ki jingle jo kini ki briu ki bala mikmat ya ke jela ki ba mikmat ya ki pai ba ki jingle ki jungki ka longkum ni ka long ba ki kenbeng hatu kini ki briu ki bala ai vaccine ki dei ki ba sa ane pu prothe ki ba dei bidang ni na prothe but kini ki bam ai vaccine ha ka kat kum ki jingi i ki jungah ni ba ki mut ba kini ki briu ba klem ai vaccine ki wanu Mars ki dei ki aliens ki wanu Pluto ki wan ki ni ki galaxy Orion Century ki wan ni ki Proxima Century ki wan ni ki AKA ngalaban keren nang ni ki galaxies ki bobon ULSC ki categorize no ingi ha kata ke benta ke bangim laban piang namar ba ka kata ya ka hok long briu man briu gujungi kat kum balatho apo ka fundamental right to fundamental right to the Constitution of India but ru ha ka International Bill of Rights tinga kwa ang ni bangan keren ru ni namar ba buon ki ba suthu bakla lor kani ngaku aman ong hang ni halor kata ke NTCPR testing RTCPR testing hang ni ngan supuli phi shphang ni ka wei ka RTI ka baladon mapha ha ka bei dei bat ka ni ka force vaccine force RTCPR testing ha ka ba men ha ka khandai tarik jong ubnai Jun arajar arhuai kani ka shithi namar baladon ba file RTI sha gani ka Central Public Information Officer kabadai jong ka Hospital Affairs kabadai jong ka AIMS kani ka AIMS Hospital kabadan Hasakit Nagar Madhya Pradesh ka ongkum ni kani ngan puli phi kumbakalong kani ka shithi AHMS/BPL/RTI/HOSP/2021/206 kabala pha shuniu Shri Manindra Kumar subject application seeking information under RTI Act 2015 kabambut kejikli kalong kumni kia RTCPR ya rapid antigen test karvana anivarya hai ka reply kalong kumni ngam danang ken hindi than tiwat ya smoi ai tika bambut ang ni is it mandatory to have everybody to test via RTCPR or rapid antigen testing kani ka balong kabadon kam namar bon ki jingkili ki bakaran hangni ka response na ni na po AIMS na deputy director AIMS Sakit Nagar Madhya Pradesh ko ongkum ni RT-PCR/rapid antigen testing is not mandatory for anyone in India. It is voluntary. Please refer to COVID-19 testing FAQ on https://www.ministryofhealthandfamilywelfaregovernment.gov.in for further details. Kabumod ha kato pindalay gini ko website pinsoy ba kito ang to ba kani ka RT-PCR lani rapid antigen testing RAT kamde ka balong mandatory umdan bano bala ban punbori phi namari kani la ai de ka guideline jong ka website ka bari Ministry of Health and Family Welfare nakabanta gitu gibadon igijing artatin nakabanta ka sarkar Meghalaya kabali se kam tip igini umdan ba advice umdan ba UE umdan ba tip umdan ba ai jumut ikam sarkar Meghalaya shule ka bamon shu violate be ya kata ka ya kat ka bakila tho ka Ministry of Health and Family Welfare kani ka RTI lasanya ka khandai trik jung benai bandriu arajar arhuai tilada menu ki bampat sngo ya hap bet kini kila ban thoru sha kila ban panru yaki information leni kita kijing tip abu bedi ba kini na
ka family naka Ministry of Health and Family Welfare Government of India kumno ka sarkar Meghalaya ka pentri kami gini ki ya kini ka COVID testing gini ka RAT gini ka forced vaccination klem da so thu bhai ke ek bala tho haki website ju ki Ministry of Health and Family Welfare but jom ka WHO ka balong kulum lang ya ka perthai borok ko wei te ke bangas ngo khiang ni kalong ba halor ke ni ke jing sharp board ju ki pai ba ke jungi isnei ki pai ba ke jungi mdan bakren na gamta ju ki mdan ba ya mdan ba yang na gamta ke jungi henry kamen sim ke jonga kam sha ba ngin sha pe iben namar ba kumbang ilong wan ni ke perthai ni de balong equal ni de balong iaryngkat bat baroh ki ba im lang ni ke perthai langi duk ngi ruspa langi kot ngi khia langi long kum nuru dei discriminate yingi ha kane kaliang ka bamenta bat kane kaliang ka bamenta ka dei ba ngi ka sarkar ke discriminate yingi ha ka be dei bat kane ka vaccine ha ka be dei bat kane ketika lada ka sarkar Meghalaya kam su thu ikini kit sabon ki jing ki ban mi ngi mentalas dang ban mi kini ki jing ki jing bom su thu jing bot apeng ka sarkar ki nong penyai district ki shu ya sha banye ki sha hala namar ba belai ba kata kumbang ala keren gitu ki press conference ki barim banga ong ba Union Health Minister of India Dr. Harshvardhan ong kumne vaccine is not mandatory kumbang ala ong menshua however the job and the priority of the state government is to educate the people about the importance of vaccine, about the goodness of vaccine, about everything about the vaccine. Henry not to force people to get vaccinated. Kata ka di kajing keren jung Dr. Harshvardhan. Kasora kar Meghalaya lada ka kwa ban syai lor kata subha ya keren na po ki meeting ju pi bu ki advisor ki biang namar ba lada kam biang ke advisor ki ba ai advise ko government poi lo ka kam sha khlau poi lo ki kam sha thliu don mi ki jumbam ni so thu jumut mi ki ni ki jing ye kondrom kandam de namar ba ka sarkar Meghalaya kam shim ki ta ka sinjam ban ai ki jing ban pen priang ye ki jing nang ki jing tip bat ka jing bat ka information disseminate the information to the people kade halor kini kanong rem baga sakren menta pan gidun kam ba sarkar Meghalaya kan le ai knang ba kanom don kanu ka confusion bat ba kanom don kini ka discrimination bat ba kanom don bat ye gitu ki ba discriminate ru de ban le kat kum ka ai namar ki don ki an hapok ka Constitution of India ba kino ki he sarkar de ki he bapanyai ke district bapanyai ke state ada ki penken kamot makiyo kin ngat ha kata ka kajing penchitom ka bakat kum ka an ti tanggini ngasu stenat shibun ba yok banyak keren biang lakwa benum keren ru henry habi ban keren knang ba nyasuthu lang baro banyak syai lang ki pai ba baro halor kane khubli shibun